boleh badu. Kublai Firo. Ngai Fidang sedap yo award mah. Nampak film mah. Kata ka ngima hai ngai kan. Em ngai Firo pi yo em kata ka award best actress. Te ngai pi ya ba kata ka ngi ba pi yo award. Boleh pi yang. Yam jikmen nama ba kadai first time nga bangan yo personal award kan ngasi yo hi gitu jadi music video nama sen konkret ma ya Firo kum juga Firo best supporting actor ma ngar ngai yo kan tang ba poi pakata kata ngai sulong dengeng ngaklem yam kum pi ngar kom tip tang ba long jikmen ma long kum yam kata hi ting ka film ayu ka ben mi mentama din kata ka jing yo award jofi te fidak film thamai ni ben mi mentain sa permission ya ka film kini film kini setenat mah ikap ni man long kini ikap boleh ikap wah thamai la dan deh mah dan mah clear dak selen long kini hikin long kini ko mengi temon long show mah dia mana-mana ba untuk film kini kata ka film la ak phira dok tedong ta wan ri da penrup te nang ta ine jing e ai timung tanata snalat ta don ki artis ki ba khampam pau shu kata ka film te ngam de kan mau namar badon ki artis batmai ro ta ngar ngak lang kata ka film kini te ngin permission apa biju cinema hon te ngasong ki om ban release no ya ka trailer hoi ka ngin release kumba ngiyo ya jing tip yang live way tarik mentau benai ta ha ka shwas emli production how san baje shaneng ki yang te prolog sepet ya kan ke trailer jak film kini ha ka shwas emli film production ha san baje janmet san janmet right ke jing rai kum ka jing rai ni ke film ai ka don ke jing rai kadon ke jingrawai ta tharai ke jingrawai ta ngin setip kata ka sngi live way tarik ma kana tarik kin mi kenya kata ka ban release ya kata ka jingrawai buat film bentalang kata ka jingrawai hai ngadon ngala syat bahal badu de Lada fiko apa badu de stay tune mah kata ka jingrawai na film kini tang na ka keteng lu langsung khan depa ma kini ngim dan kam tharai ban batai details ama kun bangitip ka rikasi jengi kini udeu bakong san ka yang asem ti Lada fiko ban pej ya kan film kini ti sawan pej hapo biju cinema hall Shillong bat ha jawai ram ai ki ong kin pen mi ha ka ju ka tarik ma ha Shillong bat ha jawai sngot tenat ma ba ka chwa sim film production kala pen mi ya ka film kini kin sa pen mi no ka film kini te kalong rukum shi benta ban ai jikai ya ngi khasi ma ukni kodor hadu kat no ti Lada fiko ban pej ya ka jing kodor jong kini te fila ban pej ya kan ka film kini hapo biju cinema hall Shillong ba de kita rek ngin sa pentep anda layo tarik napok biju namar kenang bantip ke ega bor jong ukni ma kene ka film kini ka film ka de kawai kum gamba pen kan mau biang yang ni yo la se teng teng ha ka jup amanta ngila klet ya ka bor jong ukni henrei ka ukni hi udeu ba hakli do agane ka yeng ka sem kham tam agane ka rikasi jongi kade ka long ka jaj kenja jongi mo ukni udeu ba koridor tam ka kam jong u te ban patai palat ka ka bor jong ukni ngim kwa ban patai do kata ta namar baro philatip hi ka bor jong kuni ta ka daw pide ban wan ma chapo cinema ban sakhi hi dalade ban pe chapang ka kata film kuni ma kalong kum no te malumala phila thai ban patai ha kan tarik ni banai yu te kat kum ga jing yo ban ye kren ban ki trai cinema ki ngi up ya katarik tharai ngila ban yo ban release ho banai September mantai hius nem dan release na apa biju cinema sakawai ro ngim dei baklet ding men ngin ai pi dap kham biang shu shu kata ga jing tip mo chang kata kene ga film kini bala shoot edit but direct dai kiki karot kumba pitip kiki kerot hakaneka ne jela jongi balong iwe isamlai batriam ban shoot film ban edit film te trai kiki don bon bagi nong kersan ma te kumba pikwa kumno kikam jongi kiki kerot te kaneka film kiniru de bala shoot ba direct dai kiki kerot ma
Setenat mah. Kumbala dep ko borsing barok le ij mah. Ta bila tip i kam jong kiki tengi ajing ro mah ngi kemen. Don kum kini bami akasaw agane ka jela jong ngi mah. Tekene ka dai hok hi. Ta ka daw nagaliang sarkar ko ya i te bala mi kini ki sap ki phong mah. Kala yarab ya kinang sna film mah. Kene ka dai ka ayu. Indai lang ngedi yo i kala yarab ki benta mah. Ani bas ngau tenat Sibon. Kamar kan ka film ka de ba ai grand ka lu mai galaya de. Oi, cakat kum ka jingi kren. But dertoi long bala ai jingi rap ma ban gran hello Mekhalia. Ka grand lu mai galaya. Trai la bona ba yo ya to gran ma. Dan bokin pendon kam hok ma ya to ka gran. Kenang bangir ngi yo lat te kum aktor ban ang. Nama Lada ki producer, ki director, ki ja. Tengi leisure ayam. Kade. To Trai Trok uja tengi driver gi handyman temo lakut ke nyimyo shuban nya Trok ban long handyman tengi ro phi ban nga ngi long driver ngi long handyman temo Lada producer o director ki ja temo ngi le te la ja ma habai kublei ka hello Meghalaya ro habai kublei hello Meghalaya ro dan bagan ga grants ma ga ba ai ga sarkar Meghalaya te katai ngi kwa ma kenang ba ya kiolang ma ga ka film industry Lada ki ya trai hop ma kadai ka jing ya trai lang teamwork amudon kame te badu te ngam la apshu kata ka film kini bahkan penmi te ngashu an update country film to ka live wait Tarik abad pelai ka trailer ngan shang bai ngan te bai ka komputer ngan update ya ka trailer jang ibadu jo ka film kini te perlak thiru sakamau ban pe ya ka trailer jang film kini ha ka live wait Tarik mentau banai Julai ha pa ka chwas imni film production nai ab barok sisngi nakasan beje janmet sheneng pila ban pe nama pi ab barok sisngi ru kamentoy san beje janmet sheneng pila ban klik ban pe ya ka trailer jang film kini kublei shibon ya pi